Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Sorkar Meghalaya kalapan mi ya ke office memorandum hak arsan trik bam kendai ajar perusahaan lengba katanat personal and administrative reform B ban pha pynduh pendam no ya baroh kiba trekam kiba thung kum kita ki adhoc haki sanction post hadin ka lai poi trik bam khat ar jar nyau badru ki hapru banyele ek exam ban yo eka kam jongki ke sorkar hakani ke jingpramana kalong baki sorkar barim nadu usnam kat kendai spanyo popra ki lakhang ru ya ke jing thung trekam kum kita ki adhoc khem da thung trei ki DSC ni ke MPSC tangba labteng kan ni haki babon ki tanat hakaba lasha badru ki babon ki kam ki balong kum ka sanction post ke balong ru ka bama bha bat ke balong pyrshah ki kendon thung kam bat ka state reservation policy sorkar kala dep shimrai ban regularize ya kitu ki bathung kam kum ki adhoc kabalale ha danishwa kalai huai trik banai bakhat ar jan nyu tak babu ki kendon tangba ki basha thung pat hadin kalai huai trik banai bakhat ar jan nyu amla ban sha regularize yaki bakin longkum kita ki batrei sorkar bapura kat kum balayo jingkhen katanat personal and ARB ladon kum basia jar sanspa kat saungut kiba la thung kam kum kita ki adhoc haki sanction post hadin kalai huai trik banai bakhat ar jan nyu badru kaniru lale badru kaladan bon bha kata kajing le halor kani tang ba ban laj ban longru ka jingdu ya ka hok ki basha thung kum kita ki adhoc an pension surno ekarta lani kata ka upper age limit ban la ban yale ya kata ka kam jong ka sorkar da ka basyong ru ban yale iki exam bala penlong da ka MPSC DSC recruitment boards but committees hakabaide bakani nakaliang ka VPP kala tho show menteri ramba ka jelau konat ki sangma ban pyrshah ekani ka jing pynduh pendam ya ka kam yakini ki adhoc daka ba dawaru ban regularize no eki naka dawba kala ru ban ra ek jing shakri la khatsan snem daba kliru babalei ka jing lengok ka sorkar menta dang house nem hajar perusahaan baru kani balale kumni kan kata bha yakini ki basya pynduh pendam ya ka kam jongki naduk kaliang pisa pilan baru ki buat perkhat perdan jongki hakajo ko pola dawaru nak sorkar ban pynduh pendam no yakani baru ekum kini ki jaj thung kam naduk nang ni syakmat nakadaw bakalong ka ba pyrshah ki kendon an jong ka sorkar ban nang ni syakmat ban penkit khle hakitu ki saheb sorkar ki balale yakani